Na kajing ut jing peba bakadan kajing penbor halo kajing aitika na kibor sorkar kala penlong yonom ikmat jong kamairang konsumsi pamit baling do ban lej ban hiar sakawai kisnong ban pensai peba halo tika covid haringkat kajing don ki doktor bat ki officer ha kaju kasi ha kajing lej ha kate kisnong dongki ingding pamit baling do lali ban IT ka ambulans kabadan ha kate kisnong kabawlala ban penyo no mutirang ba kajalau konrat ki sangman na kibala yo pediang naka company National Highway Infrastructure Development Corporation Limited NHIDCL haba ajingkan haga tigasngi uba med baling do ubadiru ulampang king no bartho ang kajala ula banjur daga boong ba kamdon kanu ke jimpen bor la dak ba kimman ban ai Henry ban perkat lang ru yaki wei na markidon haka imlang salang kabaki hab bandon ke jikri lang omtang yel di Henry nak menta ki wei ru umjo na kerpat tentu ya pi kung kinong yalam kiri ramba isodar i ramba lagi mik sodaru sumaban pensai ngan ong biang hane ba kamdon kanu ke jimpen bor lane ke jingle jubor ban aitika ya pi lada lari kipai ba jaw negro tai lari kim man ban ai kamdon ngata nrek kenwa ba pidon haka imlang salang pidon ru ke jikit kli naga bentaki we pidon ru ke jikit kli naga bentaki we na kwa ban kentuju ya pi ba pin subha hapoka district hapoka mairang blok ke jongi ke dongki inding bakalai dong kidong atli ki area ki baduna bha ha gajing wan chakmat man air vaccination wat hapok penemiong nong klau anta kidan susuk yuwe dong isnong dan dai mentaki lawan chakmat wud naga bentaban air vaccination lahap ban konten lahap ban kang ya ka jingbi jingrung jong kibriu hapne miong mental arsing lai si so susatski nama ka jing kiew state jong ka jingpa kung kino yang lambat kino yang sensar jong ka state ngim kwayo i ba kibriu ki do ya ki mensim ka jongki ngim kwa banyo i ya ka jingyap jong kibriu mentaka la poy do kadwe spatam ka jingyap jong kibriu haka state bro we mentaki kes ki balong aktif ki lalong hadu kumbasan hajar sanspat tamai ehim menumala bat ngi yang ni po West Hills ngidon kumba imat sanspa tam lang bakla ya ki positif kes ki balong aktif hadu benta bat kemairang blok kalau ko ni ki blok ke bakiu state ha ka jingdon jok ki positif kes ke jinglong jingman jong ka konsorsi halo ki report ki wan but layo jeng tip ba mene iwe ibre la klat no step refer menen ban le hospital long tamba kat kum ke jing batai ke jong ki long ba la slem palat ilawan sakmat ban ai ke jing suma ba long slem di bapli ila klat no ban ngam sim yo kali la ka dei kes ke bal ai ni ba pat ai kes ba la ai no pat ai tika ndai da ngi pet kat kum ke jing klat ju ki ibre katum ke jingtir ka bangiyo kalau ki babone ki kes ki bayap ki de ki tu maksimum ki kes jong ki tu ki ba krempat ai ya ketika te kani kan long ka ege bangi kum ki nong song snong ngin haban sim lem ya ke kri hala dia maru maru ne sim jong ke jikmen ha ke kapor ngan light ya ke ambulans ke bangilayo na serious relief fund ha ka beli ba kajing punan kami ya kene ka ambulans ha kene ka PHC atau killing naga benta kipai ba jong kene ka dong ka than bro ko kum kadak jong kajing pelanja ka ngan khap ni di bon ha kene ka po Dr. Marwai halor ka ambulans ulong ba kani kan long kajingirap ipai ba nong song snong kibadon kam ulong bakum kibriu kidon kamban kit ikibapang ba shitom pat ban yo jing sumar hospital kibala kambiang ulo ai khublei ka office jok mitrang ba kabatang syukran layo yakani ka ambulans nado kini albanai la sang bun kibayo ay kini jing pang hakani ka chaka than kibanga ngapet kini shinam but man ka por bayo ay ini jing pang kay buwan test ini kibayo positive kapag ni ka ay bajanjar kabangi ngisam kung hanik PhD kalau kumno ngin penpo kini pang siya kaying jongki Sekajak bangi ay containment area. Kata ka baning kong do bangi janja. Beras kata ban penpoy ng ni sa tay
ni jidon bai ke jing kemnung ni shemi kemnung ni yo ta kali ada dan kita giwan nak kali da jong ai kamsuk hi ke bagi kaman le lang stang mingin pa bot haki taru de gawai ni hakun mai stadar ban pentikna bagi pa ubai volunteer kam tu ban bot na din ban pentikna bakta kali bakit tanong pang kan le bet sieng mang kladan ki khap ma gi ba ka ba I nong pang ba mi nang ni balang ngela patay la ai ba yang let sieng ndrei imlet bet sieng tang kinam gon to ne ki ba let chang ni dukan tang ki let kimlet direct mo sieng ma let ba kimlet bet sieng te habagi gi let nation senang pen ka pen saprang shu de jingpang te habangi lap ta dandu kata por hing sedang pen bet na ba extradar ba pen ya biang ba lang mo kumno extradar gi ben thai gi volunteer national bakin demen pen ban pawn PPC ban ilam gini gi brio sieng ba kada bro ni hable ta kalong tan kada wangim dan ambulans ta ri bajen jadu sebab apa kedai hang kene kini ki kentai ki ba armat mo ki ba wan kha shene hospital bun ki bun balang mata bun ki ba kha hieng ba bun sin kada hi ka ba hang kli ki kalong ba kim dan kim yo kli por ba biang namar ba dan kini ambulans nya amle shawi kini hieng ila amle bu biang ru kada ba le kam ta kin bun ki ba wan kha ni hospital Nari kita kita hadu mata hadu di por adab ki bakha hieng ki bun pa ni je kha hieng kamlong ka bakhuat mo kala bun ki bat minta ka ki bajiaru dan no ka jing ki bagi syama por perkha kala on po shudu jing abi kulung ne jong kimeru kita ki bun kita ki jing jenjar ki bagi man nagal yang jing ki ni ki thai ki ba armat mo ki ba armat te sakoi pat ki dei hagal yang jing ni ki nong pang mo ba dom ki badon na ka jing langkam jing sumar ka bakir ki kala belong nang ban wan ra iki na yeng sene ne kala belong man kitang ne sya ta sya mairang mo ani skri ke hospital kaji mum dane kali kini jimung ni ambulans ke bersenjar marba bun sin hi ni hapat ang iki nang pang hi bagi dia pen khai la kajak kali na kalian jongki boleh kemla ban yo para biang ke jenjar ki ru te kata de na tang tak di tang kendiat mo gi ba khamat du ki jing ki bagi jusham malah kapor Bangaru na kanya janga bang trehing ni mentalaat banai ay ngayu syambait pag tahi jinga khmak do nimla balai ay margim tan ambulans ngi kelas ni labun banai te nimla balai ay ngla prasang ban pha wat ban pilat ban phashna kham kloi nri fon su gi duna gi kata nimla balai ay ru te mentar ni jindan jing ambulans mo kema phiru kelas tu ngatrai kenyo bun yi jing mentoy mo andu kejing jidai benih kam covid kini pang ke ngilak benbu segala por biang ada kipang hai yang asam ru ngilak mengkit iki sene kalong sup kambun makan yok ke jing semar ke kloi kalong juri ini kentai ke ba armat inong ke ini pang jor pang ai borok kilak ben yok jing motor ke bakha ni ambulans ngidon kam bandra bankit yakit patient ya nang iginong pang nang ni sakiwi gi jaka ka PhD kum magalong ne ka kum ka kerdan jong PhD labiang man ai ke suma Ndai don pat kijing sumar ke ba haban yo haki CSC level. Don kijing tipang ba kijing stom ke ba haban yo kijing sumar jo ki kum haki civil hospital se Shillong bat ki hospital. Ki bangimla ban penbiang lut kum ni. Ki song kar kum kerdan jo kijing don jo ki hospital. Tina kata daun di sumber don kam ban wanra ban ai ya kata ka ba pi pilai pen snow nakaliang hospital. But haka juga poru kalong nakaliang jong kinosong sinong, nakaliang jong kisoda, kinoyalam sinong, mengigim dan ambulans su sini, subahaban ay, subahaban nyarap. Tinay kubli ya ka office jong chief minister, lembaga chief minister di fund, word natang sufon, ongtong, ay kawai kali nakabanta ka dekat tayo. Bat kalong ka badai hok ikan ke PSC bandon ikan ke kali nakabanta ka jing ai ikan sakri ki pai ba jaman ka dong thai ba ko ka bomot ikan ka silak kribar ko ki sidong nadu boyong nong priang hoy kidon ki jaka ki empat lah ban poi da kali ndai hakan ke tem ko mentang ala persangkat bala ban pentulun ya ki surok rong ban yo syaki jaka ba ki sidong ko Yang persangkat bala akan ketiang pemerintahan lo isu sunubok dia nama kejiwan dengan kelam COVID-19 kala perking kendia kala pen kanglat kendia hakabede bagi development di per ki bangang not na kamenta ka konstruksi brokwe
ngasumsi beteng don buon don katu kani ki dong ki tang haga jela ka jungi ki balam me taman pe ki jing duna ki jong hospital ban pe ki jing duna jo ki doktor ndai ngaso ke badan kam neng kong kalong ndi ban ai ka ketika mon ketika dia jungi kai ke benta ka jungi ndai ban super kin lo laki doktor ban kin lo haki nurse ban kin lo haki nongtai jo hospital ni don la ka jong ka benta kamot man ong bo soldar un ai dawai no ni un top prescription di bopang man examine kata ke bom long kata te dan ni don la ka jong ka benta ka jong ni don la ka jong ka role ka jongi kai ka mangin ngin yarap kai ka mangin ai ka ketika mon ketika dia ka jongi ka ban long si benta jong ka ja ka jingdon ka jongi ha ka imlang ka salang kani ka long ka bedon kam ha ba ngayo I ya ka ne ka men sim na kinoilam snong na kilang na kaliang jong ipai ba jong ka snong ban ai ka jing sakri larang ya pe ka jing duna te ka babon ba ka jing duna umron ka babiang lada biong lawaran ambulans abiang dang don susu skiwi kibang ina hab ya keren kibang ina hab ya wat kilat genti ina hab ya thau kilat genti ka ka babhata mangin le ban ai ya ka jing sakri jogi ya ki barabar kata ka dewe ngai skam magani hospital ka ai kata ka dani kata ka mensir ngai skam baro ki badan bagi batai ni hospital ndai tamawan tre banyo tulok ndai dan ka mensim ban ai ka jing sakri de ban don ka mensim jong ka jing ai ka jing sakri de ban don ka jing sungtu ki pai ba teng ma shumai la shutim ni ki pai ba kumatim ya ki ya kumang ni sungtu ki ru ki de doktor kumang ni sungtu ki ru ki de nos ndai ni de ban don ka mensim maka kom perkat jongi bagi ni ban sungtu bagi pai ba kimla ban kot bor ban perkat kum perkat mati ki dos pili ki bala pule ki doktor ki bala pule ki bala pas pai ba amde kumta ni don kam ban long ki biasa bagi pai ba ni don kam ban long ki ba kloi ban ai ki jing pensai ni ban long ki ba kloi ban wan chakmat ban ai ya kita ki ba ki pai ba ki don kam ban yo ki jing pensai pi kan mau ba ki jing suman kawan hadir kajing sumar kawan hadir kawan kong ka di kemensim kawan kumno pipen pawan ai kajing sakri ka jopi iki pai ba kan mau ba kata kata goy hanga ai marwai sibeng aso lalang alai su doktor lalu doktor unang tang ban keren ka ketin 100% na kajing pang aso lejam